Sa hisin pan nakaliang jong ka good news tibi. Ngi pedang sngubha ye phi baro. Man ngai khublei phi hakakarteng ba imbat ka badon bor ka jong utrai. Unong pan emba e jungi u Jesus Christ. Ka Bible study ka bangi man yo ban yakran. Hakani ka sngi mat hakiwei pat kita yo. Kalong ya ka ba ngalabo ya ka wei ka phang. Ya ka bangila ban yo ban ya perkhat lang ban ya pusan lang. Kabalong ka jing kersyan, ya ka jing em ka jongi. Ha ka jing ya denti ka jongi. Kum ki banget. Kapang pedeng ka bangila ka banglabo. Kum ka nongrim jong ka jing ya perkhat lang. Hakini ka Bible study. Kalong ublay ubakot yangi. Ulong ublay ubala ban syanya. Kani kalong kapang pedeng jong ka Bible study. Ka banginyo ban ya kren hau ni ubnai. Barok shibanai. Ublay ubakot yangi. Ulong ublay ubala ban syanya. Palhagani ka sngi. Kanong rim na kaktian ka jong ublay. Ka mangalabo kum ka jingya perkhat bat ka jingya pusan lang kalong. Nakashiti ka baningkong ka jong upol syakinong tasalani. Ka lenong ka basan bat ka dekot ka ba arpusaw. Kaktian ka jong ublay ka ong. Uta ubakot yapi. Ulong ubala ban syanya. Uban leru yakata. Kajing kali ka baningkong. Habang ipay siya ka ni ka shiti ka baningkong ka jong upol siya kinong tesalani. Kajinggali ka baningkong. Kalong balay ba upol uhapan to ya ka ni ka shiti siya kinong tesalani. Balay ba upol uhapan to ya ka ni ka shiti siya ki parabangit haganong ba tesalani. Upol utho ya ka ni ka shiti siya ki parabangit haganong ba tesalani. Da ka jingtmu ban ay mensim ban penkan mau ya ki. Bakumno ublay ubaki ki syakri, ublay ubaki ki mane, ulong ublay ubakot yaki, ban ulong ublay ubala ban syanya. Kabalang hapo kanong ba tesalani, kadai kabalang kabamat ya ka jing sya penshitam, kadai kabalang kabamat ya ka jing ya ka jingele ha ka jing yat enti ka jongka, kadaw jong gini gijing kibawan haka balang haka nongba tesalani kadai namar baka jing pedang ka jongka ya ka jing yalap ya ka kerteng ka ba im ka badan bor ka jong utrai unong pen em de jongi u Jesus Christ lingba ka ministry ka jong upol u apostol kani kalong ka daw ba kabalang haka nongba tesalani ki hapan mat ya ka bukum gini ka jing namar baki pedang ya ka jing hikai ka ketien ka jong oblay lingba ka jing em ka jong utrai unong pen em ba jongi u Jesus Christ da ka ministry ka jong upol u apostol layat hu yangi habangi pule ya ki kam ki apostol galanong ga bakat nyo layat hu yangi hangtu babun ki balapen ya sok lang bat upol lambat upara ubaya tre lambat upol usilas ki babun ki lawan penyesok hak taga jingelap ka jong upol lingba ga ministry ka jong u ki babun ki lawan penyesok lingba kita ki long ying ki long sem ki ba crow ki baturi layat hu yang isu lingba ki kam ki apostol galanong ga bakat nyo baki donro ki Greek ki baru blay bat ki donro ki bawan na ka jingat hakan yamju kani galong kani ka jinge ka baki para bangat kimat akabakum katukapor kala penlong yakin dikin nong yalam jek nyamju bakin obishni bakin opihun bakin atnot shikadai persya yo apostol Paul persya ya ka jinghikai ka jong badai kani kaba kinong yalam nyamju kidon kala penlong yaki ya kataka mensiam ngopihun ka mensiam atnot ban wanra ya kata ka jing kulmar ban wanra ya ka jing huri hura ban wanra ya ka jing kenwin hakan nongba thasal ni hi baro kawai kumta hapdeng jong kita ki jing ka baki ki mat hapdeng jong kita ki jingele ka baki ki mat hapdeng jong kita ki jing sngo tu khaman sim ka baki para manget hakan nongba thasal ni ki mat upol u apostol kum usyakri ujong oblay utho yakini ka shithi kum ka jing aiman siam yake ban pen slor yake ban aiman siam yake bakin nang pen scam yake ta ka jinget ka jongki how Jesus Christ but bakin nang pen scam shushu but bakin nang sngo thu shushu badai ublay ubakot yake ban udai ublay ru ubala ban shanya ban uban le ru yake taki ki bawan haka jing em jongki para banget akan nang ba tasanani dan artli ki mat ki bangi kwa banbo kum ka jingya perkhat bat ka jingya pusan lang
Hakini ka por jong ni ka sngi lingba ka ni ka shithi ka baning kong jong upol shakin nong Thessaloni ka lanong ka basan ka khat ka baru sao bat bangin la banyo mane kran ya ka ni ka pangpdeng jong ka Bible study uplay uba khot yangi ulong uplay ubala ban shanya kamat ka baning kong ka jing smau thu ublay yangi kalong kabala ban shanya ka jing smau thu ublay yangi kalong kabala ban shanya Kajing smau thu ublay ya ka ei ka badon ha ka donut ka jongi ka dei ka bangila ban shanya ublay uba khot yangi udai ublay uba smau thu yangi bat kajing smau thu ka jong ublay ka dei namar ba ublay ula thau yangi ha ka dur ka jong uhi ngi chuyas mau ya ka kentien ka bangi ong imago dei the image of God kani ka pen I ba ublay ublay uba thau yangi bat ngi kup ya ka dur ka jong ublay ha ka jing em ka jongi ka ba man ka sngi bat dei kani ka dur ka jong ublay ka bangi kup ha ka jing hal enti ka jongi ka pen la yangi bangin don ka jing dei ka ba jan bat ublay ka kitab u Jeremiah kalenong ka baning kong ka khot ka basan ong ka tin ka jong ublay habangam pat penlong yame ha ka kpo ngala ithu yame ublay u ithu yangi ublay u tip yangi ublay u smau thu lut yangi wan habang nyimpat perkhat ya ka nu ha ka jing em ka jongi penban ublay ula tip ya ka jing mot jongi namar dei ma u ubala thau yangi kidon ki khap ki por ka jing em ka jongi ka bang nyimpat perkhat ya ka nu kidon ki khap bat ki por ki ba ka jing yan ente ka jongi jong ka jing em ka jongi ka ba man ka sngi nyimpat don ya ki nu ki jing perkhat ka jing em ka jongi ka ikaban jabat ka ikaban long Henry ublay ong ka kitab u Jeremiah abang ampat penlong yame ha ka kpo jong me ngala ithu yame ublay ulong ublay uba ithu ya ka jing em ka jongi ulong ublay uba tip ya ka jing mut ka jing perkhat ka jongi wala da kita ki eke ki badon ka jing em jongi nyimpat yo ban perkhat na ka ban ta jongki habangi kran na ka phang ga ktien ka jong ublay bat habangi kran shapang ka jing smau tho ublay yangi kamut shu ba uni ublay uba smau tho yangi udai ublay uba smau khia na ka banta ka jing em ka jongi umlay tang ublay uba smau tho ya ka jing em ka jongi udai ru ublay uba smau khia ya ka jing em ka jongi ka ai ka ba ja ka jing em ka jongi ublay u smau tho u smau khia ya ki banta baro ka jing em ka jongi ublay ulong ublay uba smau tho ulong ublay uba smau khia ya ka ika baja ka jing em ka jongi bat aki banta barok nalor ki jing snow tho ki ba ublay u snow tho ulong ru ublay u ba snow khia na ka banta ka jing em ka jongi nalor kita ki jing kwa ki jing trang ki jing angnot ki bangi kum ki briu ni don ha ka jing em bat aka jing hat enti ka jongi kum ki briu ni don ya ka jing trang ni don ya ka jing angnot ni don ya ka jing kwa ni kwa baki wai kin snow tho ya ka ai ka bangi ngi hat nanti aga jing em ka jongi kidon ki por kidon ki jing ki ba wan ka jing em ka jongi kidon ki khap ki bangi ngi ya kendo ya ka jing kidon ki khap ki ba ngi hap ban mat ya ka jing ja uman aga jing em ka jongi ha ka jing hat nanti ka jongi ka ba man ka sngi kidon la ka jong ka jing ya kendo ka jing sham la ka long ha ka jing em ka jongi ka ba shimat la ka long ha ka jing em ka jongi kum ka yen ka sam la ka long ha ka jing em ka jongi kum ka im lang ka sa lang kum ka balang bat kum ta ter ha ka jing hat nanti ka jongi ni don lagi jong ki jing ni don la jong ki jing ele ka jing em ka jongi ni don ya ka jing trang ni don ya ka jing angnot ni don ya ka jing kwa baki we kin sngo tho ya ka bakum kata ka jing ka bangi ni don ya ka jing trang ni don ya ka jing angnot ya don ya ka jing sliang baki we kin sngo khialem na ka banta kata ka jing ki badon na ka jing em ka jongi ni kwa ni trang baki we kin sngo tho ya ka ka banga nga perkhat ni ong ka tin pareng ki opinions ki bangi ngi perkhat ni don na ki jong ki jing perkhat ka jing hat enti ka jongi ni don na ki jong ki bangi ngi sngo tho ni perkhat na ka banta ka jing em ka jongi ni don na ki ni don ki wei pat ki banta ki bangi ngi shim ki rai ha ka jing em ka jongi ki decision ki bangi ngi shim ka jing em ka jongi ni kwa ba ki weru kin sngo tho ya ki rai ki bangi ngi shim ka jing em ka jongi
Ni dan ki jong ki rai ki bangi rai ka jing em ka jong ngi kwa baki we kan ngau tho ngi kwa baki we kan ngau khia ya ka ai ka bangi ngi kan do ngi ya shem ka jing em ka jong han rai kam num long ka bakum kata han rai kan num long ka bakum kata ki don ki ba hajan ki ba it ki jong phi ki num la ban ngau tho ya ka ba phi ya kan do phi shem kinamla ban ngau tho ya ke ta ke jing pang ya ke jing shitom ya ke jing ngau si ke ba phi phi kan do ha ka jing em ka jong phi ka ba mana ka sngi kinam ngau tho teng ki don ki khap ki ba ki feel no ban ngau tho ya ka ba ngi ya kan do ngi shem ki don ki khap ki ba jantam ha ka jing em ka jong phi ro kinamla ban ngau tho ha ka jing em ka jong phi ha ka counseling process ka ba ngi don ha ka jing slok ning ba ka kam jing shakri ya oblay Kidon ki para bangket ki para mansim haba ki wan ki juong ya kini ki kenten bawat kita ki ba ki jongki kim la ban ngau tho ya ka ka ba ki kala dep ban ya ente kala dep ban ya ente ya kini ka prothai ling ba ki jing million ki basnio ling ba ki jing di ki basnio ling ba ki kam auria an rai haba ki wan ha ka kamra jong ka jing slok ki pen pau ya ka ta ka jing ka ba ki kan do ki dong dan bala ban ngau tho ya kini ka jing ka ba ngi ya kan do ngi shem ngi mat ki para bangai pedeng jong hi ka ba kum kini ka por ki don ki ba pang ki don ki ba shitam kadon ka por ka khap ka ba kita ki ba shat ki ba klan ki no mala ban ngau tho ya ka ta ka jing pang ka ba ngi ya kan do ki don ki khap ki don ki por ki ba ki jing ngau si ki wan ka jing em ka jing ling ba ki jing ya kan do ki jing shem ki jing mat ki jong hi teng kita ki ba ki jong hi ki nam la ban ngau tho ya ka jing ngau si ka badan ha ka jing em ka jong hi ka jing pen kan mau ka long bangi don yo ublay ubas ngau tho lot yang hi na dong shadong ublay ubas ngau tho ya ka ai ka ba ja ka jing em ka jong hi ublay ubas ngau khia bat ubakwa ban tuklar ya ka jing em ka jong hi ka ba man na ka sngi ki para bangai akan nong ba thasel ni ki mat ya ka jing ki mat ya ka jing le la ka long haka sensyar haka khadar lakalong haka imlang haka salang lakalong haka khayi ka pateng namar baki dai ki badon haka taka jingat ka barit pat kidana pedeng ka jing kidana pedeng ka jingele kidana pedeng ka jing ngau dukha man sim enam dan bala ban ngau tholut yaki enam dan bala ban tuklar yaki enam dan bala ban ngau khia yaki upol utho yakan ka shithi shaki para bangat yakan nong ba thasal ni bat ka takalong ba ublay ba khot yaki ulong ublay bala ban shania ublay ulo khot yaki para bangai hakan nang ba thasalani bakin nget hau bakin shania hau namar ba ulong ublay ubla khot yaka jing im ka jongki ladangi puli haga gospel ka jong uyo anes kala nong ka khat wei ka khot ka life san ujisu uyam ong ka ten ka jong play ka jing yam ka jong ujisu kadai namar ba usngau tho bat usngau khia haka yen jong ka Mary bat ka Martha ka balaja ublay ulong ublay usngau tho ulong uju ublay usngau tho don ublay usngau khia ya ka jing em ka jonga bat ka jong phi lada uji su uyam na ka benta ka long yen ka long sem jong ka Mary bat ka Martha ka jing jam ka jing do no ya Lazarus uday uju ublay usngau tho bat usngau khia ya ka jing em ka jonga bat ka jong phi haka jing yat lenti ka jongi ka bamana ka sngi ni em ma kini ki sngi bat ki por ni don hap deng jong ki jing ki bang kat shabangi phai ki jing ki wan haka jing em ka jongi ka bamana ka sngi ki par banget ni don hap deng jong ki bakum kita ki jing sham ka jing kanto langi phai haka jing em ka jongi shimet lakalong haka yeng ka sam lakalong haka nu ka benta jong ka jing em ka jongi ngidon na pedeng ki jing ngidon na pedeng ki jing ele ngidon na pedeng jong ki jing smau kut lat ka jing em ka jongi kai ka bangi ngi hat denti man na ka sngi kai ka bangi ngidon kai ka bangi ngi yakando kai ka bangi ngi yasham ki don ki por ki khap ki ba num dan bala man sngo tho ya ka bakom kita kapentana tien ka jong ublay sa shisien ka khot ini bangidon kan yo ublay ubala ban shania ublay uba khot ini ulong ublay ubala ban shania ngidon hala ka jong ka benta jong ka jing em ka jong hi ka ublay khot ini
Kidon ki bau blei ukhot ya ki bakin long kinong trai kinong shaki shakri ki ban trai ki kam sarkar. Kidon ki kap ki bau blei ukhot ya ki bakin long ki ba shong yo ki ba shong hat ki ba ditukan. Kidon ki kap ki por ki bau blei ukhot ya ki ban long kinong trai haki ban ta ba pher la ka long haki kam bela mistri man la kasni la ka long haki nuki kam ki bau blei ukhot andoi tetep ba bau blei ukhot na ka ban ta jong ki bendan berom ya ublay. Namar ublay uba kot ya pi. Ulong ublay uba la ban syania. Kabentang kabaar. Kajing sandur ublay yangi. Kalong kabala ban syania. Kajing sandur ublay ya kajing im kajongi. Kalong kabala ban syania. Hakajing im kajongi. Shimet. Ban haga baja kajing im kajongi shimet. Kadai kajing im kabangila ban snotho ba ublay uba khot yangi udai uni ublay uba ringdur ban uba sandur ya ka ei kabaja hakajing im kajongi kabaman kasni ublay uyaidon hakatakapor ban sandur ban penwandur yangi kenang bangin pau ngin long katkum katakadur kaba ublay uladap ban mang lupa na kabenta kajing im kajongi hakajing hat denti kajongi kabaman kasni hakajing im kajongi kabaman kasni ni deban sungtho bakani kajing im kajongi kadai kajing im kabaringdur bat kabasandur da ublay kadai kajing im kabaringdur bat kabasandur da ublay kai kabaja kajing im kajongi kadai kajing im kabaringdur bat kabasandur da ublay ki para bangat akan nongba thaslani habaki mat ya kijing ki mat ya kajing le hakajing im kajongki hakabukum katu kapor upol u apostol utho yakane ka shithi ban aiman simiki ba ublay ubakhot yaki ulong ublay ubala ban shanya bat udai ublay ubaringdur ban ubasandur yakajing em kajongki kapaman lakasngi ka kitab u Jeremia kalanong ka bakhat prang ka khot ka ban riu ong ka tin ka jong blay hakmi kum ka daw bertha hakakti unong thaukiu nila ban snotho yakajing sandur ka jong ublay yakajing em ka jongi haka ei ka ba prophet Jeremia u ong ba ublay kum unong thaukiu mangipat kum ka daw bertha hakikti ki jongo ki para banget ngi ban snotho mangingilong tang kinong thau kinong sha thau ngingilong tang kinong sha thau hakakti kajong ublay ularingdur ublay ulasandur ya kajing em kajongi badai ublay ubapenlong yangi hakajing ya nanti kajongi kabamana kasni kum unong thau khiu upunlut ya kapor ban ringdur ban sandur ya kajing em kajongi hakata kaba uladap ban modur lupa tang kirang ki khap bat ki por ki bangingim snotho ya kajing em kajongi kabajia kajing em kajongi kidan ki por kidan ki para banget hakajing ya nanti kajongi kidan ki por ki khap ki baki ki ong ngamut banlet syaka weipat ka benta jong kajing em ngamut banle ya ka weipat ka benta jong kajing em jing em hakajing em kajonga ngamut ban pendap ya ka weipat ka benta hakajing em kajonga hanrei ngamla ban pendap ya ka bukum ta ngamla ban le ya ka bukum kata ngakum ban le ya ka weipat ka benta hakajing em kajonga ladangi perkhat ladangi pusan ha kadon kapor ka ba ublay uringdor ban usandor ya kajing em kajongi padang jong kijing ke ba kipar banget ko nang ba thaslani kimat ban ublay uringdor ban ublay usandor ya kajing em kajongki bagen nang pen scam bagen nang san kajinget kajongki bagen nang pen scam shu ya kajing hedai kajap kabajan bat ublay lingba kajing helap kajong Paul o apostol ka shithi shig Hebrew kala nang ka bakhat ar ka khat ka bakhat way ong ka ktin kajong ublay tika jing sneng sempat hakaktian nong way ngilaban ong bagaktian sneng sempat kadai ka discipline kata ka jing im ban yat bet yat terhenti ka jing im ka ban pendap kat kum ka mon ka jong ublay ka jing im ka bangingi hap ban yat kat kum ki an ki hukum ki jong ublay ka jing im ka bangingi hap ban pendap ya ka ei ka ba ublay ukwa ka jing im ka jongi ginumla ban le ka ya ka jing im ka jongi
Nginom la ban em kat kum kamon ka jongi. Nginom la ban em kat kum ka jing kwa ka jongi. Kat kum ka e ka bangingi thmu ka jing em ka jongi. Han ringi de ban sha kata ka jing ringdur ba ka jing sandur ka jong blai. Ka kentin discipline. Ka jing em ka bangi haban em. Kat kum kamon bat ka jing hikai ka jong blai. Kita kibala ban yai sha haka jing sandur ka jong blai. Kita kibala ban sha haka jaka jing ringdur ka jong blai. Kidai kibala ban yo khat ya uso ba thiang haka jing em ka jong ke. Uso jong ka jing kemen. Uso ubala ban aya ka jing hun haka jing em ka jong ke. Ka ba man la ka sngi. Teng gidon ki khap haka jing em ka jong ka ba man la ka sngi. Nginom la kidon ki khap kibangi ngimla ban buat bet buat renti ya kita ki an ki hukum ki balabu haka jing em gejongi laki long ki an shnong laki long ki an ki jong ka sarkar laki long ki an kibangi ngihap ban pendap haka jing em gejongi ka ba man lagasni nginom la ban pendap teng kidon ki khap kibangi kham tam haka jing ya denti ka jongi ka ba man lagasni hanrei ka ktien ka jong ublai ka ong ba ublai ulak hot yange ulong blai wala ban shania ni haban shania akata ka jing khot ka jong blai ni haban pendap ya ka ega bala shania ka jing em ka jongi ni haban pendap ya ka ega bala thmu ka jing em ka jongi nginom la ban ya lat ya ka ega ba blai kwa ya ka jing em jongi bangin le pat bangin kren ha ka jing em ka ba man ka sngi ublai uyai don ha ka ta ka por ban sandur ban penwandur yangi kenang bangin pau ngin long kat kum kata ka dor ka ba ula pendap nakabenta ka jing em ka jongi ublai udon hakata ka por ban sandur play udon hakata ka por ban penwandur ya ka jing em ka jongi ka ba uladap ban penlong nakabenta ka jing em ka jongi bunsin haka jing em ka jongi kum ki bangat namar bangi haban em kat kum ka jing hekai na ka ktien ka jong uplay teng nginom la ban sha nginom la ban em kat kum ka ba uplay kwa yang e bangin em ong ka ktien ka jong uplay te ka jing sneng sempat kalong ru ka jing hekai ya ka jing yan enti ka jongi kum ki bangat pat bunsin kum ki nong bot ka jong Jesus Christ ngi bakla ban ngisha paya kata ka jing ngisha paya kata ka jing sniu ka badon ha ka jing em ka jongi teng ka ring durno ya ka jing ya denti ka jongi ka paman ka sni blay ha ka bakum kata ka por kwa kata ka jing sniu kan wan ka jing em ka jongi kidon ki khap ki ba blay kedat no ha ka jing ya denti ka jongi kum ki bangat mar kata ka daw sa hisien kaktian ka jong ublay ka pen kan mau yangi ba ublay ba khot yangi ulong ublay ubala ban shania ublay uling dor ula sandur ya ka jing em jong ki para bangat ha ka nong ba thesalani bakin sha ka jing yalam ka jong ublay ba ublay ulaling dor ya ki ba kin sha ha ka jing penyat ka jong ublay ba ublay ularing dor ula sandur ya ki bakin sha ha kata kapor jong ka jing sandur ka jong blay kenang baken la ban pen i shisha ya kata ka jinget ka bas kem ka jong ki ha ka kerteng ka ba imbat ka badon bor ka jong utrai unong pen em ba ye jong i u Jesus Christ u apostol Paul u thok kerpang ya kaning ka shithi na ka banta ki para banget akan nong ba thasalani ki bayat ding ba ki por jong ka jing sha pen shitom kalong kapor jong ka jing sandur kalong kapor jong ka jing tenjo kalong kapor jong ka jing otur pat ka jing sandur ha ka jing em ka jong ka ba man lakas kidon ki khap ki por ki bangi kren ya kata ka jing ringdor pat ka jing sandur ka jong ublay kidon ki por ki khap ki ba ja ka jing em ka jong kidon ki par banget ha ka jing yakendo ka jing shem ka jong ki ha ka jing thia pang ka jong ki la ka long ha ka jaka sumar lang ma ki hospital ling ba ha ki bat kumju ki yang kisam ha bangi yo ban pet ngo man shem bat ki kidon ki khap ki por ki ba ha bangi pet ya ki ngila idu jing kerman ya kata ka jing pang ka jing shitom ka balaban ha ka jing em ka jong ki
Kidan ki kap bat ki por. Ki bakata ka jing shitom I ka makalalong try kli. Ya ka jing ka jong ki. Idan jingker men syo. Idan lahat idan lenti syo. Ringi aingo yo ublay. Ba ublay haka por bat kaya ka jong o. Haka jing ringdor bat ka jing sandor ka jong ublay. Ublay. Upen kia yaki. Haka jing ya lenti. Jong ka jing ka jong ki. Idan ki kap ki bakum kita. Ki bangim sngola syu ban motor bakitu ki para banget. Ki nang yo pat sahisin. Ya ka mat ka pat ka shat ka klan ka kot ka kia. Henry haka jing ringdor bat ka jing sandor ka jong ublay. Haka jing ya lenti ka jong ki. Ublay. Upen kia yaki. Dan pohor. Pada ka jing harap. Ka jong ublay. Haka jing ka baman lakas ni. Namar kata ka daw. Ka jing ringdor bat ka jing sandor ka jong ublay. Kalong kabayay ja ka jing ka jong ka baman lakas ni. Bat kan nang yay ja. Na kaway kasngi siya kaway pat kasngi. Ban kum ki banget. Ngide ban sngot ho. Bakata ka jing ringdor bat ka jing sandor ka jong ublay. Ya ka jing ka jong ki. Kaday bat nakabenta ka jing baha. Haka jing yat nanti ka jong ka baman lakas ni. Ja kat ba ja. Long kat balong. Kinwan ki jing kinwan ki jing ele. Ka jing ka jong ki. Kum baki para banget. Ka nong ba tesalani ki mat. Ki mat ya ka jing aki rukom ki per ki ba per. Andrei upol ay man sim yu yaki. Ling baka shit hi ka jong o. Ba ublay ubalakot yaki. Uringdor usandor. Upanwandor uador. Ya ka jing ka jong ki. Kanang makin nangla. Ban pinskem ya ka jing yaday. Haka jingat ka jong ki. Haka kerteng ka ba bat ka ba donbor ka jong ublay. Ublay haka ni ka Bible study. Ukot yang abat ya pi ki para banget. Bangingin perkat bat ngin puson na ka jing ka jong ki. Bangidon kan yaw ni ublay ubakot ingi. Ngidon kan yaw ni ublay ubala ban syanya ka jing ka jong ki. Haka jing yan inti ka jong ki kum ki banget ka jing ka ba man lakas ni. Don bon ki ba kot yangi. Don bon ki ba terwa yangi. Don bon ki ba pensngubhaya ka jing ka jong ki. Don bon haka jing bat ka jing yat inti ka jong ki ka ba man lakas ni. Ngiyo sngo ya ka jing kot. Lingba ki sur ki ba per ki ba per. Kum ki banget ngide ban puson. Ngide ban perkat. Ngide ban pensyong nong rim. Kat kum ka jing hikay ka ketien ka jong ublay. Namar ublay ublay. Kwa baka jing snio. Kwa baka jing thala. Kwa baka jing jot. Kanja ka jing jong ki para banget. Pada ki men sim ki ba kodor. Ublay ubakot yaki. Ulong ublay. Ubala ban syanya. Haki por. Baro. Markata ka daw ka Bible study haka ni ka por sa hisin. Ka kot yang ilang baro. Bangin ya perkat bangin pusan. Ya ka ni ka benta. Maka ketien ka jong ublay. Haka jingyat inti ka jongi ka ba malakas ni. Udon ublay ubakot yapi. Man uta ublay ubakot yapi. Ulong ublay. Ubala ban syanya. Markata ka daw ay baka ni ka Bible study haka ni ka por jong ni ka singi ka ba manta. Kapan kan mau yung sa hisin. Bangidon kan ni ublay ubas ngot ho ya ka jing ka jongi. Ngidon kan ni ublay ubas ngokya ya ka jing ka jongi. Ngidon kan ni ublay ubas ringdor ubas sandor ya ka jing yat inti ka jongi ka ba malakas ni. Ngidon na pedeng ka jing yat inti ka jongi ka ba malakas ni. Udon kan ublay ubala ban panwandor ya ka jing ka jongi ka ba malakas ni. Ay baga ni ka Bible study ka ni ka por. Kanong ka jingkar ku, kanong ka jingkar syanbor yap. Yang ilang paro. Kiba bet bat kiba yu snow. Ling bacong ka. Ngait skam ba ublay unang kurku ya ka jingyat ninti ka jongi ka ba manakas ki. Ublay unang rongkat bat ngi haka jing bat ka jingyat ninti ka jongi. Haka benta, haki benta ba per jong ka jing jongi. Ublay unum ino, ublay unang rongkat bat ublay unang rongkat. Haka jingkar ku bat ka jingyalam ka jongo. Ban ublay, ling baga ni ka Bible study. Sa hisin. Ngapan kan mau. Ba ublay ubakot yangi. Ulong ublay ubala pansyanya. Ublay unkersyan bor yangi. Ling bagani ka ketien. Kaba imat kaba don bor ka jong ublay. Ublay na kabenta ka burom ka jong o. Amen. Ngin yapay ublay. Haka jing duway. Kopa jong yu bahab neng tribe it sa hisin yiwan na kamat jong me. Ngiyay ngo ime ko tribe it ling bagani ka kubor ling baga ketien kaba kaba don bor ka jong me. Ba sa hisin ko tribe it ka penkan mau yangi ko try. Bangingi don kan yaw ni ublay. O ba kot yangi haka jing ka bangingiyat man lakas ngi. Bat ngilong ngidon kan yaw ni ublay. Ubala ban syanya haki por baro. Sa hisin kan rahat bi ngi ay ngo ime. Ba maay ngi gani ka por lama ka ketien ka jong me. Ngets kam ko tribe it kan dalong ka
Kershan bor yang ko try bien haka jing em ka jongi ka baman la kasngi ngi scam ko try bien kan yai kershan bor yang haka jing dai ka bajan ban me ublei uba em ban ublei uba shisha try bien ngi scam bangin nang yo sakawai sakiwai pat ki bantang ka ktien ka jong ublei ling ba ki bible study ki bangin sa yo ngi scam ko try bien kan nolong ka jing kershan bor ya ka jing em bat ka jing ya ninti ka jongi ka baman la kasngi melong rengkat ko try bien ka por ka badang sa ko try bien ngat scam ko try men kerku ya ke benta barok ka jing em ka jingi snow try ke jing duai na bakalet pat maham ya ke jing duna ke jing palan ke jingi ke bangi pen snow si ya mena ka por sha ka por ha ka kertang ke jung utrai unong pen em jingi Jesus Christ ni duai bat ni pan ya kini barok amen.